khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Gracious Givers Foundation kaba long kawei na ki seng trei mon sngewbha ha ka 12 tarik u bnai Naitung 2021 ka la mih shakhmat ban sam jingïarap da ki marbam sha ki 40 ngut ki briew kiba ju im kamai jakpoh kum ki nongkit nong man la ka sngi ha Ïewduh. Ïa kine ki marbam la aiti da ka nongseng jong ka Gracious Givers Foundation, ka Kong Majorie Noreen Dunai, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Officer in Charge jong ki pulit Syiem u Bah S Nongkhlaw, nangta de ki magistrate kiba la shah bynshet ban peit ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ki nongshong ïew ha Ïewduh lem bad kiwei kiwei. Ka seng jong ngi ka ïeng ha ka nongrim ban ïarap, ban ïakyntiew para briew, khamtam ba ïashem ha ka jingeh, ba ngin pynïarap ban ïakyntiew lem, ban rat dyngkhong ïa ka jingeh, ban rat dyngkhong ïa ka jingduk, ban rat dyngkhong ïa ka jingjynjar. Ïei ïei ba ngi lah ban leh, dei bor ba rit ngi la ïakynshong khyndiat katba lah ban ïawan mynta ka sngi ban ïanoh lang. Te sngewbha na ka seng jong ngi, shim ine i jingai ba rit jong ngi, ngeit skhem in long i, wat la kam dei ba heh, hynrei in long i nong ba khyndiat ïa phi ne, i ba ïeng ha sem jong phi ba ngi lah, katba ngi lah na ka seng jong ngi. Lyngba kane ka seng GGF, ka Gracious Givers Foundation, kaba la wan mynta ka sngi ban sngewsynei lem ïa phi kine ki nongkit nong hapoh Ïewduh. Na ka bynta ka jingshah shitom ka jong phi lyngba jong une u khñiang jingpang uba ngi la mad ïa kane ka ri India ka jong ngi bad satlak jong kane ka pyrthei. Khublei shibun kine ki member jong kane ka GGF kiba la noh synñiang ba ki la kynmaw lem ïa kine ki baduk, ki barangli, ki bapli ha ka por kaba eh ba shitom kum kane. To nang ïa kiew shaphrang, to nang ïa biang ïa bit bad kane ka jingleh isynei ka jong phi. Na ka liang jong ka ophis jong u Syiem ka Hima Mylliem bad ruh na ka liang jong ka thanat jong u Syiem Mylliem, ngi ai khublei 1000 nguh ïa phi na ka bynta ka jingbha sbun ka jong phi na ka bynta kine. Bad phi la leh ïa kaba bha tam na ka bynta ban ïarap lem ïa kine ki nongkit ki nongbah ha kane ka ïew la ban ong. Bad kum ngi ïohi mynta kane ka khlam ka trei bor bah katta katta. Kiba duk, ki rangli, ki juki, ki khunswet, ki riew kynthei, ki don bun. Kiba ngi don hangne kum ki magistrate, ki don bun kiba lynñiar. Ki ong ngim lah siew shuh pat ïa ka bai ïing, ngim lah siew shuh ka bai light, ngim lah siew shuh ïa ka bai skul. Kumta ter ter. Bad khamtam eh ki ong ka jingdungkura jong u khaw. Bad ïa kata ka jingdungkura jong u khaw, ma phi, ïa u long ka Gracious Giver, phi la ai ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi met bad mynsiem. Nga ai ka jingstad, nga shemphang ïa phi ka jingïajuh ka jong mynsiem. Kam pher ngi don ha kano kano ka niam ruh, ha kano ka balang ruh, hynrei God is God. U Blei u sah U Blei. Bad U Blei u kwah ban pynim ïa ki briew. Um lah ban wan hi, hynrei lyngba jong phi, lyngba jong ngi, u kner ïa ki kti lyngba jong ngi ban ïarap lem. Ka seng jong ngi kaba ngi la jer ka Gracious Givers Foundation, kaba ïeng ha ka ktien nongwei kaba ong act of kindness. Kata ka mut ba ngi ïaleh ban ïarap para briew da ka mynsiem kaba ngi lah ban ïakajok lang, ban ïakyntiew lang ïa ka imlang ka sahlang. Kumba ka ktien nongwei ka ong humanity, ba ngin ïakner lang ki kti katba ngi lah, ngin ïarap hi bor barit ban pyni ka kam bha da ki kam barit ba ngi lah ban leh. Te ka seng jong ngi ka la ba ngin seng ïa kane ka seng namar ba ngi i ïa ka jingeh jingjynjar ba ïashem ba bun pat byllien ha kane ka khlam Covid-19. Te na ka seng jong ngi ngi sngew ba ngi dei ban leh ei ei katba ngi lah ei la i bor. Te kumta ha kine ki khyndiat bnai naduh ba ngi la seng ngi la ïaleh katba lah ban ïakajor, ban ïakner kti, kner kti lang, ban ïarap lang ki baduk basuk, ki nongtrei bylla sngi, kumta sngi phi i ba ngi la ïoh ban ai kumba 40 ngut ei ei ki nongkit bylla sngi. kum u khaw, dai, shini, ka umphniang, kumta ter ter. Bad kumjuh ruh ngi la leh pyrshang katba lah ruh ban ïarap ïa ki orphanage, ha kito ki khun swet ki ha kiba bun ki jaka, ha katno katto katne ki jaka. Ngi la leit ruh ha ki kum ki skul ruh ban ai jingïarap, bad kumjuh ruh ha ki ïing kiba shem eh jynjar, bad kumjuh ruh ki nongñiah driver taxi ruh, bad kiwei ki nongñiah driver ruh ngi la ïaleh pyrshang ban ïarap lem. Bad ki bun kiwei ki ar ki jaka ba ngi la ïaleh pyrshang ban ïarap ha kine ki khyndiat bnai. Te ka seng jong ngi ka nang ïaleh nangne shaphrang ruh, shakhmat ruh ba ngin ïaleh katba lah, ba ngin ïa kat i bor ba ngin lah ba ngin ïarap ïa kiba shem jingeh shem jynjar. Jingthmu hi jong ka seng jong ngi hi ka long ba ngin ïarap para briew da ka jingïeit, kata ka long kaba nga la kren mynne, humanity. Ka jingmut jong kane ka seng hi kaba ngin ïa wanrah ka jingsuk. Ka jingsuk ka long da ka kam ba ngi leh. Ka jingsuk ka long ba ngi pyni nuksa kein. Ma nga ma phi ngin ïa pyrshang kein ban leh da i kam barit katba ngi lah ei. Ka jingthmu jong ka seng hi ban wanrah ka jingsuk, ka jingsaiñ, ka jingïa-unite, kaba ong ka ktien nongwei, ka jingïatylli lang haba ngi kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi kaba shem jynjar eh ha kum kane ka por. Te ka dei ka por jong ngi, nga sngew ba kane ka por ka long ka jingpynkyndit bynriew ngi ba ngin ïa sdang noh, ba ngin ïa ïarap para briew, ba ngin kyntiew. Te kane ka long kaei kaei ka seng ba ka ïeng naduh ba ka sdang haduh mynta, bad kan ïa pyrshang ruh ban ïeng ha nongrim bad ban ïarap ïa para briew. Te ka sngew ba ha kane ka por ngan shim ka kabu ba nga sha ki paidbah baroh nga kyrpad ba to ngin ïa shim kit khia noh, ba ngin ïa bud thikna ïa kaei kaei ba ka tnat koit khiah ka la phah. Ngin shaniah ïa ki doktor jong ngi, shaniah ïa ki scientist jong ngi, ba ngin shaniah, ba ngin shim ïa kaei kaei ka advice ba ki ai, khnang ba ngin ïohi noh ka lawei kaba bha, ka lawei kaba kumjuh long mynshuwa, ka normal life kata ba ngi ong. Ngin ïoh pat kein, ngin ïaid leit lynti shane shatai da kaba suk. Ngim dang kam shuh ba ngin deng kine ki mask, ngin phong kine ki PPE suit mo. Te nga hi shimet nga kyrpad jur ïa baroh ki paidlang, ki briew hangne bad sha jngai, sngewbha ïa bud ïa kine ki aiñ kanun ba la bthah ïa ngi, khnang ngin ïa lait noh na kane ka jingteh ka kam ha une u khñiang jingpang.